Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha nguh ïa U Blei, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ha ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha, da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem kaba pangnud, ha kum kane ka por, ngi pynpaw sha phi paidbah. Namar kaei kaei kaba jia ïa kane ka ïing ka sem. Te hooid, kum ki briew, lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha phi paidbah ba ïeit, bad lyngba na phi ha ngi pat, kiba ngi dei ban ïaid na kawei ka jaka sha kawei, da ka jingïeit jong phi paidbah, da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Wat la ngi pyrshang katno katno ruh, hynrei ha kaba khatduh hi ngi dei tang ki briew, kumta ngin ym lah ban leh kat ïa kaba ngi kwah bad ngi thrang. Te wat la na ka liang ka jong ngi, ngi la pyrshang ban bat ïa kaei kaba jia ïa kane ka ïing ka sem. Hynrei